Election. Mynta ki ïa bun kam ban shu kawang kti iwei iwei, ïa bishni haba wan noh uwei political party ban kynduh ïa kine ki nonghikai, ba kata sa ïa kren ki jait. Ma ngi ki paidbah ynda ngi donkam action. Da election ne dam election ruh, dei ban long ki briew kiba sngewthuh ïa ka khia ka shon jong u paidbah. Bad ban peit nyngkong eh ïa kata. Ym ban peit hato ngan nang jop biang ne em, nga lah ne em ban bat ïa ine i shuki la jong. Kong Khyndiat, kaei ka jingïohi jong phi namar da ki nonghikai ngi ki bteng biang mynta ka sngi, ïa haduh ba da ïoh ka skul, kaei ka jingïohi, khynnah skul kan don em ka jingduhnong, khynnah skul? Ka long kaei kaei kaba sngewsih kein ba ka bteng shi bteng ïa kane ka jingïakhih. Ba ka jingbteng jong ki ka dei ka responsibility ba ka jingbah khlieh ka dei ban shim ka sorkar. Kum ki kmie ki kpa ruh ynda, lada ka pynslem shi pynslem kane ka sorkar kumne, nga tharai ngi dei ban ïakyntu. Ma ngi ki kmie ki kpa baroh ngi dei ban mih madan. Wat ki khynnah skul ruh bapli, ki tharai ki sngew kumno ban ïohi ïa ki nonghikai jong ki ba ki hap ban mih madan ban ïadawa ïa la ka hok. Ki nonghikai lei lei ki da thaw ïa kaei kaba ki ong. Namar ki tip ba ki khynnah skul jong ki ki peit ïa ki social media. Kim retaliate, kim kren lap lah kum u Deputy Speaker, u Deputy CM. Hynrei ngi ïohi kine ki nongmihkhmat jong ngi pat de, bad kam lah ban pynbiang, bad ka kren tang ban lait jinghaw. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ki dang hap ban ïa bteng lashai ka Sunday, lashai ka Sunday, kata ruh kin dang ïa shong. Te jingshisha ka sorkar ka la dei ban lum katba lah. Phin ïohi baroh ba mynthi, baroh bym lait kren, ym tang u Chief Minister ne u Deputy Chief Minister, shaei u Education Minister, shaei kiwei kiwei ki representatives. Wat lada kim dei ki minister ruh, shaei ka jingbah khlieh jong ki kum ki representative ban pyrshang, ban push, ban resolve ïa kane ka issue.